Kahnyo Trap Youth Council Riboy District da kajing ang not ban yo yala kinong sensyar ki ban day hok shisha kita kinong thau an ka yung dorba thau an ka jella menta ka singi ka arpo tarik rempang kala hiar si than ka yo maulasnai ka yo ka wadang hap apo ka 8 Mauti Assembly Constituency ban pencil thu sa kipat ba kumno ban jet ki kertong makin long kinong thau an jong ka samoy araja apula do araja apupra Hakategi jing pen ngopat ba jong ka HYC apo ka jing lamu ba Hercules tu tengu president bor ba Sampang Masyaring secretary ringkat balaki dukhan kila sam dagi kot ling kedop bala tho ya kimat kumno banjit ya laki rangba ban long kinong sensyar kum kinong thau an na kati ka constituency kawasa sa tangsan sngi menta an sa yo ban let sigi polling booth kata ha ka arpenyo tarik rempang arja apulai hakane ka por nakaliang jungi ka HYC Riboy district hakjing don rangkat jong i president Buran Burom jong ka HYC jong ka Riboy district Borok Kawai mga kumu secretary jong ka HYC harangkat ka jingi trelang bat ki para member na po jong kane ka right nang tung circle ngiwan ha kane ka Mauti constituency ha po jong ka sinong Maulosnai banwan bansam ya kine ki kot lengkedop ya kane ka rai daw campaign ha ka ba ngilasam syabaro santli ki constituency ki bahap ha po jong ka Riboy district bat kumju menta ka singi ngilawan hapo jong kane ka sinong Maulosnai ka bahap hapo ka Mauti constituency bin sampai ba ya kini ki kot lengkrop kenang ba ki paj ba nong song sinong jong ka Mauti constituency kindup tip kindup sing thu ya ka ka ba kidei banle ha ka arpenyo tarik ka ba kin nyon yo bodam banjit ya kinong thawan ya kinong mi khmat ki ba Lesyong haki sekretariat na kabenta jongi uluk ulak upaj ba pailang. Tena kaliang jongi kaseng. Kajing tumuhi ke jongi bansam ya kine kolong krop kolong bangi kwa ban pensung thu sya ki paj ba nong song snong ba kide ban sung thu menta ka kanti bangim dei syu ban bakala kum hakine ki por kisnem ki baladep. Ngi hakine ki por kisnem ki baladep ki jinge ki bangi mat kiba ngimla syuban batai kibun kimat kijura kiba kum karibat kejak bandri ko don kam henrei kajing le menti jong sarkar kajing penslem jong ka ban pentre kam kimat baper kiba kta ya kayap ka im jongi upaj ba pailang nakta ka daw ngiwan hangne mata ka sngi bengin sam ya kinai ko langkedop kenang bapaj ba unio ban pule kawai kajing kerpat syaki pajba nong song snong jong ka Mauti constituency hi Borok Kawai hoj walada kane ko kolong kedop ka khamjrong kindiat nrengi kerpat epi da ka Burom wa pin sungba ban pelaj por sipor nagamta ban pule ya kine kimat ya kijing tho ki bala tho ha kane ko kolong kedop knang bangin sngotu ba hakasngi arpunyo tarik ngin nyon ya bodam da ka jingkit kli bangin jit ya kita kinong mikmat jingi sya ka ying darbar thau ai te kumbanshu highlight kindiat nakaliang ka senghi ka ka ba mangingi yang khamat kalong bangi kwa banyo ya kinong mi khamat kiban trei na kamanta jungi upaj ba pailang khamtam uban sunuthu ya jingkhia jongi kipai nong song snong kawai kamat ka ba khamat kum ka seng ka ba ngibu kalong ni kwa banyo ban pentrei kamno ya ka ILP hapo kane ka jela jungi hi kawai kiwai kimat kum ka MRSSA kiwai kum ka an khalai ngi kwa ban pendu apo ka them Riboy ka jingi hato mangi Riboy ngi bi jadu kata se bangin sya ban ailat ya ka sarkar ban bu ya ka tem khalai apo ka Riboy ka jingi perkhat bha mangi ki paj ba jong ka Riboy bangim de ban ailat ekum kine banwan apo ka them Riboy ka bi ka jingi ngi de ban ri kendong ya ka them Riboy jingi ngi de mangi ki ban la ban pen kala ya ka them ka Riboy ka jingi iwei pa iwei te tang kine ki kintin ki ba kendiat na kaliang jong kaseng ngikit bok kedriang ya gipai nong song snong jong ka Mauti constituency Borok Kawai ba pinjit ya kinong mikmat da ka jingkit kli ba pin perkhat sanibha harangkat nginbu da jing dwai haswa bingin jit kumbang ilalong ki khon kristan gin penlej ru ha jing dwai haswa bingin jit ya kinong mikmat jingi blesibun Congress's commitment to Meghalaya, corruption-free Meghalaya, by bringing in new transparency law against corruption, with total transparency in all state government dealing. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Meghalaya, ka jingsngan ha ka imlang sa alang, ningkong
Baro ki jinggeshan by BAM, lingba ka social welfare, ansakan tiu sya ka siajar tingka benai, kata kalong kat arjar tingka snem. Hakane ka apnyo terek urempang, Shan ya ka sharp jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC. BJP promises to empower the women of Meghalaya by awarding free scooties to all the meritorious college girls and free education to all girls from KG to PG. This 27th February, vote for a stronger BJP for a stronger Meghalaya.